Taïew kirish Bakhuid tongin duai nagabinda kajing jatai bam jukut mensiam jongi makbon bonisan ni duai ru nagabinda ki ingasen jong Henry dingto bat Bashida Jerwa Angkat Panarindai Bashida Badon Kajimpang Kelai Sim Jingruai, nomor Laispa Laipusa. Laispa Laipusa. Tongin songu yau jisu panginang terwa ika jingai ngu jongi nagabinda ka jingai ka jingkar ku parro inang duai ru nagabinda baro kikina badondon hapadeng ki exam duai nagabinda ki bapang ki bashitam duai nagabinda baro ki brio ki ba don hapadeng ki jinjar won chai duai ru nagabinda ka India nagabinda ka North East India nagabinda ki Kristan baro bangindup long ki ba klein haga jingai ha kerteng uppa baru khon baru mensiam Bakhuid Amen. Kajinga jongo trai jongi Jesus Christ but kajingi jongo blay lembat kajinga sulak jongo mensiam Bakhuid kindon rengkha bet pi barro kokimen ko para tongin sangesh por ben ko slai hala ka donur ko mensiam halor ki pop baro ki bangile utrai ublay upen kan mau yangi ngide ban long ki ba kongo ya ka hukum jongo blay im ya ka hukum jongo blay bat penjanai ya ka hukum jongo blay da ka jingim ka jangi tonginang sange por ban kuslai hala ka donur ka mensiam halor ki por barro ngilap pinjai tu yala de ne pin blad ya ka jingim mensiam jangi Jisu biyid sait kud yangi na baro ki pop ki bangilale ngila pen sosi ame ngila pen la ya ka hukum bat ngila jingai no ame daga jimur jimbar khat jongi daga jingle jingkham jongi daga tin ka tele jongi nga plam how blay pardon board baro bat happy ko himen ko para bangilale pop shibun e daga jimpar khat daga tin daga kham daga jingle palat jonga daga jingle palat jonga daga jingle palat bakrao e jonga namar kata ngakarpadi ka Maria Bakhuid kabayai sa ka te suti yaki angel bat kiri kuin bariapi ko himen ko para bendowai na kabinda jonga how try ublay jongi ublay badan board baro ni sene yangi badandala mahapiki pop jongi unialam yangi shaka jingi bam jukut amen dragon drago blay isne yangi dragon drago blay isne yangi Cristo ma o Cristo ra
Isneyangi Traiken Vakoble Isneyangi Kristo ma ko Kristo ra ko nom penim jangi penim yangi to nginia duwai ibu yakijing dumo jangi baro hakamat ujisu bau nampen kantang ya baro kijing ang nur jangi idwai na binda baro ki baron hakiok hospital baper idwai na binda ki baron haki ICU idwai ro na binda ki kinna baro ki badang to yaki exam baper to ai ngi karpart ko trai ba endala hikai yangi lemba ka jingra ke ya ka Lent bad lapsa yangi da ka tin jame nginla ban shakri hok yame nadu ka donut da ka jinglan la de Bakhuid bad ba en pelong yangi kawe kadbangi duai hame da utrai jangi Jesu Kristo kurn jame uba im bad sensha renkat bad me ha ka jingelang kawe jongumen sim Bakhuid ublay junam la junam Amen. Kejing pulih naka kitab Deuteronomy. Umoses ulaong haki pajba. Tementa ko try tu da pikir ya ki ain. Tementa ko Israel tu da pikir ya ki ain bat kiriti ki bang hikai ya pi. Batole ya ki. Kenang ba pindup im bat pinyo le rung bandakol ya kata kari ke bo try ublay ki department jong pi u ai happy. Hakami ngate ngala hikaya pi syapang ki ain bet kiriti. Kumba utrai ublay jonga ul hukum yanga. Ba pindup rakhe ya ki ha kata kari ke ba pin sarung bat bandakol ya ka. To sumar ya ki batole ya ki. Nabakata kan long kajing start jong pi, bat kajing sempang jong pi, hakmat ki jaj benriu, ki ba anda ki yok Sngi ya kini ki ain barok, kin saya ong. Dah sisa, kane ki jaj benriu bakrau, kalong ki jaj benriu ke ba start, bat ke ba sempang. Naba ka eiken kata ki jaj benriu bakrau, ke ba don ya ublay, ba don hajan jongka, kumbajan utrai ublay jongi yangi kat habangi khot kerpat ya u ka eiken kata ka jaj benriu ke pakrau ke badon ki ain bat kiriti ki bahok hadu kata kum kane ka ain ke bangalapan pau hapi menta ka Sngi tangba da pikir bada syarai bha ya rakamensim yo piklet no ya ki bagi khmat jong pi kila yo ki ja lunga na kad onot jong pi kat ba phidang im to hikai ya ki haki khon ki jong pi but haki khon jong pi kak tin jong utrai naka sam chispa sa punyo ki jupap kalong ko Jerusalem to pendan buram ya utrai Ko Jerusalem to pendan buram ya utrai. Ko Sion to yaro ya ublay jong pa. Ulapan skem ya ki nar khang ki kerdop jong pa. Ula kerku ya ki kun jong pa hapo jong pa. Ko Jerusalem to pendan buram ya utrai. Ula pa ya la kaktin syaka pertei. Bad upen trekam stet ya la ka hukum. Upen hap ya kayor kum u nyu lang brod usapriang ya utha kum udpei ko Jerusalem to penan buram ya utrai upen pau ya lakaktin hau Jacob hau Israel ya kirai bat kirai bisar jong u syam lale kumne bat ki weipat ki jaj benriu syam lahikai ya ki syapang kirai bisar jong u ko Jerusalem to penan buram ya utrai jeng ini yang ya ro you try u Christ Jesus
Yang George ban ngap ka gospel jong u. Các tin cho mê cô trai kỳ lòng umen sim bát ka chingim. Medan ya kik tin ki ba ai ya ka chingim bom jukut. Ya ro you try. O Christ Jesus. Yang joy bas ngap ka gospel jong u. O try undon rengka bat pim. Ka jimpuli na ka gospel Bakhuid kat kumbu Matthews. Ujis ula ong halage senran. Watarai bangala wan ban pindu pindamno ya ka ain bat ya ginongia tulupa. Ngamwan ban pindu pindam yaki henre ban pin biang janai yaki. Nabashisha nga itu happy. Hadu baka beneng baka kendau kenduno wat ive I dagrit ne I pingit jongi dagrit inomla naka ain utat enda la pendap lut barro namargata jaro ba pinken wat yakawe kabarit nakini ki hukum wadu kai yakiwe ban lekum jo enyu ya u baritam hakahima beneng Henry Jaru bakongu yaki, wadu bahikai yaki, and new yau ubakrau ha kahima bening. Ka gospel John utrai. Ko himen ko para bayid ha utrai Jesus Christ. Ki jimpule baro artili mendagasngi ki khot ki ver ingi vai pai vai banang huziar bha ya ke jingim jongi but ban penjanai ya ke jingim kristan jongi but ladang isngap na ka kitab Deuteronomy yusngo Moses ubata ya baro ki pai de Israel ba ki de ben shimkia ya ka hukum jongo bale bad ha ka ba shimkia ya ka hukum jongo bale kin sanang banyo ya ka jinglong bakarao jinglong kuit ngila banong ka jingkarao ha ka baneng but kalong ka jingkui jongki bange but ha ka ju ka dur jisuru ong ngam shimla wan ban pendam ya ka hukum ngenre ngala wan ban penjanai ya ka ba kinongya tulupa kila ong ayu Kinongya tulupa ki kedau ya ka jingwan jongu jisu. Kinongya tulupa ki kran shapanga jingwan jongu nompenim umeseya. But ki baro kinongya tulupa nadu Moses hadu Yanis Baptist kila kedau kila kran kila penkra ya ki brio banang pediang ya jisu ha ka jingim jonghi. Bad kila ya tulupa ba ensa wan uwe pat uba kam karao ban pen karao iangi tai ka jing karao jangi iwe pa iwe kalong haba ngi kerlalong kumuji su ha ka jingim kabamud ngi don kam ban yait palat ya ka ain ngi don kam ban yait palat ya ka hukum kabau jisu ula karen shapang kibe kie baro jongka jutambarim hangne ka hukum ka shong ha ka donud ka jingi kai jongu blai ka ain ka rule ka babaro ka ba Moses u kadau hangi kade ban stang mi nadu ka donud hando ngin sanang yomat ya ka jing chanai jingim jongi minda ladangi peit ya ka jingim kristan jongi ngilong ki ba bat ya ka hukum ngilong ki ba bat ya ka ain lese ngilong ki ba bat ya ka canon law ya ka balabatai hando henre palat ya ka taka kalain ka tin nega jingdo jongki ain ngimjule eye ujisu kren ngalawan ban penjanaya ka kata ka mod kaneka jingpule mindakas ngi ka kot ka ver ingi way pa iwe na ka jinglong malumala kristan sha ka jinglong kristan ka bajanai bun apdeng jongi malumala kristan mano kibalait mas kibalait ya ke jingya seng kiba reke ya ka ain jonga balang
palat ya kane ngim jule eye Henry Jisu wong ka jinglong kristan bajanai kalong kabami nadu kadonut ka hukum deban toha kadonut jangi ka hukum iu sojong ka hukum baro badeben mi na kadonut jangi bon gi kristan larangi peit ngilang malumala kristan ban ngits ngauhun yalade banim malumala ban ngi perkat ngila pendap janai ya ke baro ngi bud ka hukum jongo balai Henry balengi don ka hukum jongo balai ngim ju perkat ka hukum jongo balai kalong ka jingyarap yangi banlong gi bajanai na kata kada jisuang ngam shimla wan ban pindu Henry ngala wan penjanai kumno habau jisu ula kongu ya ka hukum habau ula ya ka hukum bad habau ula rai ban penjana ya ka hukum kalamina ka donu jongu ya ka jingid ka kendup ya ka partay baro kawai ka jingid ka ba piam ya ka partay baro kawai ka jingid ka ba pinkuid ya ka partay baro kawai ka jingid ka ba pensle yang ida ka jingisene bad hangda ngin sastang ban ong hoit ngila kongu ya ka hukum ngila im ya ka hukum ban im ha ka hukum kabamot ngide ban ino ya ka jinglong malumala sha ka jinglong bajanai bad Bakhuid hangda ngin sastang ban pinmi rikuit nagarika si hills ladangi long ki batang kongu ya ka hukum kanom mi rikuit namar ya ka jinglong rikuit kalong kaba palat ya ka hukum kaba mangi im jinglong rikuit kalong kaba ngistang ban wad binia ya ka donur jung jisu kae kaba jisu lamud haba ula hikai kae kaba jisu lamud haba ula im kae kaba jisu lamud haba ula shashitam kae kaba jisu lamud haba ula Sngi ya ke Eucharist Bakhuid kae kaba jisu lamud haba ula jid ya ke apostol bad pingskem ya ki ya ka Balang halo jonki but hangdang in sastang ban sautu ngidon kam ban le bun ki ke baro kaban pinyajan ya ngi shau jisu kabam mod om desus tang malumala kristan kilong ki balait mas ki balait Sngi utrai ki ba peit kano ka dur ka Balang ka hikai ka Balang ka labu ya ka jingikai kanamba ngin stang ban im hapojong ka ha ka ba im hapojong ka ngin stang ban wat binia saka e part nga don kam ban le banlong kumu kris kalong ka jinglong rikoi lada mangabad mapi ngimpat long kumu kris ngilong tang ki kristan malumala kristan blem kristan bas ngauhun yalade buon ki kristan ki pinhun yalade da ka ba pingsan ya ka ba kile ki buon ki kristan ki pingsan yalade da ka ba ong hongala pindap ya kane Henry nakata ka jingsno ba pindap ya kane ngide ban stang ban puson kae ka ba ngade ban le ban idia jisu omde tang ki ba pindap Henry ki ba le bat ki ba im bat ki ba trang shushu banang janai shushu hangda ngin salong ki ba kraw kumba uji suong ya ki ba new ya kene ki ba kongu ya kene kilong ki ba kam kraw ban ya baro ki brio ba shu pindap ya karukam tongin long ki ba kam kraw habaneng ki kam kraw kilong ki rikoid tongin pan nagabinta ka nega bor ha ka nega Eucharist Bakhuid bangin shem in lap ya ka jingiru jisu ka donu jisu man ka kerlep ma jisu ba yit kerku kardo yangi bangin na penjanai shushu ya ka jingim na ka jinglom malumala na ka jinglom blem yarap yangi banlong ki ba yit shirhem yame but im nagabinta jome rangkat bat me ngin job rangkat bat me ngin long ki ba seiso en yaro ya utrai Jesus Christ ko para tongin yang tongin pla ya ga jingate ka jong ngang ngate au le pa padang por baro untao ka beleng bat ka kendo but how Jesus Christ kun ba marway chung
utrai jongi ya ubala puna men sim Bakhuid ya ubala kana ka Maria tisoti ubala shale bein hapo Pontius Pilatus la sanar pnai ya la yap la tep ya ula khiasha ki bayap ka Sngi ka balai ula mi pan ki bayap ula kiu shabening usang shakamon uplay upa badon bor baro nang daw in wan pat ben bishari ki bayim bat ki bayap ngangit how men sim Bakhuid ha ka Balang Catholic Bakhuid ha ka jingesilo ki rikuid ha ka jimap ki pop ha ka jimi pat ka dog ha ka jingim bam jikut amen. Laispa nyoko. Lay a crown to young silver, sing I deep your little one. One last hope, valley burn light, Babu Paso Meru. To ya duai ko himen ko para baga jinkinia jonga ba jumpi kallang ka priang hun ha ublay upa badan bor barro So tribe these Christianity teach on P. That is your wrong Christian Jew. As you want try any better Balang Bakhuid Jew away. to priang ko trying I karpat ya ge jing duai jongi pai jame ringkat bat kini ge jing terwa kinia badyangi ke ba penmenta ya ge jingmaya jame to yada na baro ge jimma da ukre so try jangim Amen. utrai undon ringkat bat pim to kentiu yala ki donut Twanginaingu ya utrai ublay jangim dashisha kalonga bashong hok bat kabade kadaiti jongi bat ka jim penim yangi hamalla ka por bat ka jaka banaingu yame ko kinrad ko pa Bakhuid ko blay badon bor bat bam jikut namar mela hukum yangi banai kangu kadem jongi da ka jinglen lade kanang ban pindu bor ya ka jing sarong jongi kinong pop but perlong yangi kinong partu board ya ka jings born jame khabangi ya ailem ya ka jimbam jongi haki baduk but kumda ngi pendon buram yame rengkat bat berlin bak yangel khatbangi penbana da ka we ka surya rom Bakhuid try, Bakhuid obey iban, then what will take it down, Dakaburam Jombe. Why Hosanna Shatram, why Hosanna Glenpur, why Hosanna you made to know. Kohimen ko para tonginang trang nagabinta ka jimpen sle arsha jungamen siyam Bakhuid halo jungi bangin dupla ban im ya ga jingim ka bakam karao ka bau Jisu hikai yang iban im
ke jingim ke bakam janai banya ke bamenda ai ba men siam Bakhuid nang hikai yangi menam pen soto yangi menam beten lendi yangi krampa indup laban im ya ke jingim ke bakam kuid da ke ba ino ya ke pop tongin IT ya ke jing talot jangi kat bang idang duai na ke benda ke jimpen sle bat ke jimpen gandang ya upu bat ke wine syaka met bat ke snam ngirungi duai na do ke donut ko trai ngadon bun ke jimbut nam ngadon bun ke jing talot ngadon bun ke jing dona bangang kwa ban lai lui na kane ban long ke bakam krau hakamat jame kam kuid hakamat jame dashisha melong Bakhuid ko trai kata me jang ka jing kuid barom namar katangi karpadia me to pen kuid pen kandang ya kini ki jing tarwa jangi da ka ba pa ya umen siam jame kum ka umje halo janki pakin kalalang yangi kamet bakasnam jangu trai jangi u Jesu Christ haka por baladino yavu badala ka mons nobha ulapdiang ya ka jing shashitam ulashim ya uppo badaka ba aingu yame ulakdia yavu badula ai halage senran u ong to shim bato bamna kane pi barro namar kane kalong ka medjanga ya ka ba enaiti naka benda jumpim haka ju kiru kamenda lalaya bam ulashim ya ka kuri badda ka baingu biang yame ula aya ka hala ke senran uong to shimba to dina kane pi barra namar kane kalonga kuri janga snam janga jutam bate mai badbam jekut ya ka ben pen mi naga benda jampi ba naga benda ki babon naga benda ka jimap ya ki pop to le ya kane ban kan mau yangam Kosnam bakardor jangu Chris to pen kuid yangi pen kuid yaki men siam hadim pen kuid pen kia yaki bapangi bashitam yada yangi nawu bamen kajing maya jong kajing Nata sin bangi bangune yupo bangi dinakane bakuri iben braga jingyap jong mikotra tatalu namar kata ngi ke bapen menda ya ka jingia ba ka jimmi pa jangu ngi tarwa hame ko tra ya upo janga jingim ba dia ka kuri janga jimpenim ngi da aingu aidem namar melanyu yangi ki babit ben yang hakama jamme badban shakriya me da ka bas nge vret ngi karpadia me bangi ke bayo benda hakamet ba ka snam ukris ngilong ke bela penyat le kawai da omen siem Bakhuid Token mau ko traya ka Balang jamme kapela priang ha satala ka perte but to penjana ya ka ha ka jingi renka bado Francis upa Bakhuid jangi Wilbert Marvin u bishop jangi but baro ke lingdo but ki rinium token mau lemro iki himmen ke para shinrang but kinde kibela yotia da ka bakermen ya ka jimmi pat but ya baro ke bela klat no ha ka jingi sne jamme top diang ya ki sha ka jing shai ka kama jamme To isni yangi baro ngi karpadia me barengkhat bat kamaria teisu di Bakhuid ka kami jangu blai u joso Bakhuid kurim janga ki apostol Bakhuid u Francis disease Bakhuid bat baro ki rikuid ki bela pins ngba ya me pateng la pateng ngilong ki babit ben ya bin dalem ha ga jingim bam jikut bat bangini ra bat pindon buram ya me da u kon jamme u Jesu Christ Davu lembadu badhavu kallahameyu blay upa badon bor haka jingelang kave jungumen seem Bakhuid barro kaburam bat ka jingero junom la junom Amen
ko himen ko para tongin duwai da ka bai tilut para ki jing dumu jangi da ka tin ka bau Jesu hikaya ngi duwai na binda ki kinna badon ha padengi exam na binda ki ba pangi ba shitam na binda ke Bible convention ha ka ne ka sngi se jain na binda parro ki jing dumu shime jangi bau Jesu in karku un pen gandang un pen slay ngi balong ki bari koi koppa jangim ba ha bening kalong ka bakui ka teng jame kanwan ka hima jame kalong ka mon jame ha kindau kumba ha bening toai yang iminda ka jimbam jangi ka bahala ka sngi patamap ngi gereng kang jangi kumbangi rungi map ikbeles new yangi padwa delam yangi shaka jimpen shoy and rei to polite yangi na ka basiniu to polite yangi ngi karpad ko trai na ki jing siniu barra ha ka jing spoon jamme thai jing sub jing sign ha ki sngi jangi khnam ba da ka jing rap ka jing sne jamme ngi light bar bona ka pop ban ngi yo jing da na ki jing jin jar barra kat bangi dang up kemelen dia ka jing karmen Bakhuid but ka jing wan pa jong nong penim jangi u Jesu Christ Nama jame kalong kaima jame mo ka puram Kutrai Jesu Christ may ubela ong haki apostol jamme ka jing suk ngai happy ka jing suk janga nga ai happy wat pe digi pop jangi Henry ya ka jingai janga Balang jamme bad ha ka jing spoon jamme to ai haka ya ka jing suk bad ka jingya tele khawai khat kum ga mon jamme mame uba im bad basensha junom la junom Amen ka jing suk trai kandon barabo renka bat pim dap da ka jingi do Christ tangin yai markelia Hakami ukun lambro jungo blay. Hakami ubaket naga pop junga parte. Sukito ke bela koch aga jinka wai jungo kun lambrot. Ko kanhan ng long basang ko pamandrong ko gayeng junga lay song tang gati kamasip junga kasakyai
Otrai Jisu Melang ublay jangi Melang nong penim jangi Melang nong ay boringi Lembaga ne ka communion Bakhuid Lembaga ne communion men siyam Melang wan hapo ka donur ka men siyam jangi Penjanay shushu yangi ko Jisu Bangindup snautu ya ka jingmur jame Bangindup snautu ya ka donur jame Bangindup im rengkat padme Bangindup langkum ame Bangindup lang ki bakrao hakamat jame lembaga jingay bor jame hi jisu bayid karkobat penjanaya kamet ka parjangi ki ni ke bapangi bashitam ni ke basausi ni ke bakuslai ni ke badon hapadenge pa babon chai ai ka bor jame na man kyar halo jangi jisu Balang yang ni ke Bakhuid haleluya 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 To ngindia duwai To ai baga jingkawai beneng hakabalapsai yangi kotrai kan penkuid yangi kan wengno nangi barro ki jimbakala but kan penlong yangi ki babit benyo ya ki jingkular na beneng da ukris utrai jangim utrai undon rengka bat pim ngu ya ka kli jambi kar party ka jingar ko na utrai to ai haki pai jame ko ble jangi ya ka mon ka ba pen snova eme namar mensa ai haki ya ki jimpha barro enda men penlong ya ki babud ya ki jingi kai jame da ukris utrai jangim ble badan bor baron kar ko ya pi upa baru kon Pada men sim Bakhuid ya lesu ban pen panai ku bar bah jung utrai daga jingim ka jampi Isangu yau play. Nambar san punyo. En je roi je trai Jesu Christus.